kumba long haduh mynta, u Paulo Dybala bad u Paul Pogba ki dang dei kiba dang laitluid hadien ba ka kontrak jong ki bad la ki klub ka la kut noh. U Dybala uba ïalehkai na ka Juventus bad u Pogba uba ïalehkai na ka Manchester United, baroh arngut ki dang don mynta ha Miami namar ym pat don satia ki klub kiba soi ïa ki. Kine ki rangïalehkai ki la pyni ïa ka jinglong ba la khreh ban ïalehkai lada kino kino ki klub ki soi ïa ki, da kaba pynlut por ban practice ïa lade ha Miami. Ha ka dur la ïohi ïa u Dybala bad u Pogba kiba la shon dur lang hadien ba ki la dep practice. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba ki klub kum ka Inter Milan, ka Tottenham bad Napoli ki thrang ban ïoh soi ïa u Dybala, hynrei haduh mynta ym pat pynthikna shano un pynïasoh. Lada phai sha u Pogba, ki klub kiba kham don jingkyrmen ban ïoh soi ïa u ki long ka Juventus bad kumjuh ruh ka PSG ka don ka jingthrang ban ïoh soi ïa u. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.